Kat tu kat nesengi hadian kejing Tibet kibor pulit bat kibor punya distrik ke West Karbi Anglong pan kem ya ki saungot ki nong song snong ke Jatalong Riboy distrik ke badan hakaput bat ke Jala Assam namar ki muka dema persya ya ki hakabaya dei bat kejing pen prapat ba yau mau nong rem balabu dak Karbi Anglong Autonomous Council pan tei ya ki inspection bungalow jong tanat forest ke council shisnam tam mensua kata ha ka khat ar tari unai wing arja arpuar uba Charles Marngar MLA pur MDC ke Congress ha ka khat lai tari rumpang arja arpusa ulong bakalong ka kam ka ba ban ya pen bai tang daki bor district Karibhoy bat ka West Karbi Anglong henrai hapanya kran daki ar sorkar kata Namigalaya bat Assam. Dak bapen pau bolai kran bat Deputy Commissioner jong Karibhoy district ubalai kran bat Deputy Commissioner jong West Karbi Anglong uba Charles Marngar ulaong bahagi kendiat sngi ula dap banya kenduk ru yaki Manchester har ringkat kinoi lam snong na lagi jaka khaput kumju ru ula pentip show menteri rangba ka jella konrat ki sangma usumbut menteri rangba uba Preston Tensong kumju ru yo Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba Penyat Sing Siem baru Chief Secretary ka jella uba DP Walang Ulaong bakani ka kam haban yat kendon pakendon balo ben rapat baki brio na Jatalong kim dei ru ban lej hajar Assam bar ha jing shisha lara done kibor an West Karbi Anglong kini ban kren se kibor an Karibhoy ulaong ru baki jing pen prayo mau nong rem hi ka song nong rem namar lawan bo u ha jaka jong balang Presbyterian da Karbi Anglong Autonomous Council House nam arja arpuar jingme ka khubor hakini khndiat sngi House long mail haga baide bat ka jingja ka baja ka snong Jatalong nganom kwa ban kran sibun ndai kum u MLA bat kum MDC ubami khmat nagani ka constituency hadien bang ilayo jingtip haga baide bat ni ka kam hadien ba ki nong yalam jong ka senjuk kirang ba snong ki nong yalam snong ki la petip sanga marmar hi ngala dab ni kendo iki dang kani ki sisa jan ka baladam ngalai kendo iki hamalos nai but dang menen gesngi ngalai kendo bat ki ringkat magistrate jong ka Riboy district ke jongi bani kendo ia ki senjuk ke rembak snong bat barok ki nong ngelam snong jong ka border area haga baide bat ka waran arrest na kaliang jong ka honorable court jong ka Assam jong ka Hamran West Karbi Anglong telor kani ke jingja ngam kwa ban detail ngam kwa ban keren detail namar ba kumba pijutip hi ki jingja ki baja ki border ki jongi bor hi ngim ju long ban keren detail ya ki ai ka baja hangte namar ka bakut hi lada mengingi keren palat pi ke jinge kan long ya ki nok snong ngila ban keren ngila ban hala mangi ngi sngo ba ngi biang nrei ndang ngila dep keren ke ai ke ban japat iki nok snong tak ada gejing barabor ke bang jukran ke bang jukur pat ikiwai di kendiat ah bade ni ke kam skua ban yathu bakalong tangkum ni nakaliang jonga ko munong mikmat ngalada ban ai gejing tho ngalai kendo yo deputy commissioner ngalai slong ngalai kermat u haba nakaliang gejong uru lada ban yakran ya u deputy commissioner ka district administration jong ka Hamran West Karbi Anglong nangta kamkot angkata nakaliang gejonga ngalai ai gejing tho Shau Chief Minister jong ke jala ke jongi wala umdon menta sini udon sidali rail online ngela pha su bat ka hard copy ngela poi ha ka office trikam ka office chamber ke jong Chief Minister nang ta de ngela da bani shong bani kendo yo Chief Secretary jong ke jala ke jongi bani keren bani perkhat ye kani ke kam nang ta ka babut nang ta ngasu kemen ru banglayo bani kendo walau Chief Minister umdan lain kendo yo Deputy Chief Minister jong ka jala iba Preston Tensong ban ngaso komen ban ai khublei iru ban kaliang jong i sokhya ila simkhya gini ka kam marmar hi ila kontak but mentak sengiru ngalayo bani kendo bat i ban pen mau gini ka kam ban kaliang ka jong iru yongan simkhya gini ka kam te ka basa mendai ka long ba kani ka kam dei ka kam ka basuk ban ya pen bai tang haki atli ki district administration ri kani ka kam ka dei ha ka level jong ka state government ka bomot ha ka level jong ki chief secretary borar jong ka jala Assam bat ka jala Meghalaya te om tangatan re na kaliang ka jong aku MDC ro ngalayo ban ya penbej bat UCM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council iba Penyat Sing Siem ha ka ba mai iru ilada ban keren ya UCM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council te bo de gani ke jingja na kaliang ka jong la persang ban simkhia ban ngekerpat ro mo yeki nong yalam ki jongi ki ben border market kam dei ka kam ka basuk ban penbej marmari kani
ringi habannya step by step banombo ye gijing kamtam ye gini saungut ki breu gi jongi ki ba sha pangat hakane ka awaran ares ki ba na ka snong jatalong tina kaliang ga jonga ngapan pau kejing sokiai gini ka kam hoj na ka por ngi man i kendo rei tangga wei ka khubor ka ba shahi ka long ba dalilero nginam ailat ya kejing le don bor pat ki breu jonga hi bor lada ga dei stengmet lada dei hakno ko porro ngamare ngabe hagini kniat sngiro ngapulot ar sngi lai sngi ban pulot ka por ban ya don bat ki ban ya be ki kam jong ki am tangga tan rei lang ba ka phone call bat mandaga sngiro nang dep ban ya kran biang yo deputy chief minister haga bade ba ka kam dengan scam da ke jingi kran jong ka level jong ki chief secretary bro ar bat kum juro ha ka level jong ki arngut ki cm jong ka councils autonomous district council bat jong ka Karbi Anglong autonomous council ngila ban pen bai ikne ka kam tangga wei nga kwa ban pen pau kene ka por balei ba ki bril jongi habagawan ka suman ki khamlai kum no kin lai ya kane tangan kan bai ka sai ba ki bril jongi hi kim dei hi ban dai kum no kin lai ban habag ka suman ka court na Assam lane ka government of Assam kibreu jongi kim dei te kinong Assam ki khasi jongi ki basong ha border la don gono ke jingja ha ke jingsisa ke police Assam ka la dei ban ai ti sha ki pulit mekalia la don gono ke jing bakala nang kaliang kibreu jongi handai ngi sotho baga jing bakala kam dei hi namar balai namar ba kane ke jaka kumba filatip ke jingon bo maunong rem jong ke Karbi Anglong autonomous council ke dei ke jaka jong ke balang ketika jong sinat bat ke ba ka snong gatip sai kata tiga jingle jong snong umla perhi ke long ke badai ngi agi jingero baki bat ya la ka jong ka hak ki bat ya la ka jong ka jaka ka jong ki kendri tangga wei ka long ba ya ka ne ka kami ngimla ban penbej tang da ka bor jong ka district administration de na kata ka daw ka simpor kendiat namar ngi happen bai ha level jong ke state level bora kata ka dei jong ka West Karbi Anglong bat jong ka state Meghalaya ka jongi lane bat ka Khasils autonomous district council ya ha bai dei bat ka jingmi ka tu khubor ha tu sngi le se teng ma ipai ba nan gi nong song ki mom tip nga kerpat ipi ma teng ngim dei ban le song shit palat ka wei ka long ba nga kerpat ru ye ki paranong song ha ka jingle ka bangile rong sa border nga barobor nga itu ipi nu ka por bangolong amnisi nga samit sitayo nga samit atayo unjuk dan batip yang abang submit habang aya tackle ban solve di problem jong ki border ki jongi dengan kerpat ba na ka menta jing song san jong ki pat ba nong song snong ki jongi ki badan hang tai ngi haban sim da ka sinjam da ki lenti ki bangi haban ye kren ha ka tar kam bagi pat ba jongi ro kin don hapadang ki jing song san ba ka no mi ka no ki jing e na ka menta ki jongi tetangga tahi na ka leng jonga te kani ka kam ka basa inang sim khia inang bodin ban penti kenaru bagi breu ke jongi kin nam dei ban mat bani kendo ye ki kano ke jing e nane kano ke jing sosi na kane ka suman kane ka waran arrest ka ba la ai da ka normal court jong ka Assam Hamran West Karbi Anglong